Ka JN Suzuki Maubleiling baki branch Hajawai ICAR Maulai bat Mairang kawan ra shapi ki scheme baper kum ka free helmet cash discount ka bah 9,000 tingka ka exchange offer hadu khatsan 1,000 tingka ka extended warranty hadu ship hostnam khatsan % discount haki accessories ka free 24/7 route assistance lembat ka down payment bat ka interest rate. Kaseng samlash nong jong kanong thamai khatsau ba khatsan me Rymphang district haka artrik Rymphang arja apusau kelas sedang ya ka jing rakhi ya ka jubilee rupa da ka jing pli pat ba yang mau nong rem da ka Dr. Mezel Ampriling do ka bade ka menteri jong ka sarkar Jylla ka bala longkup ka kongsan haringkat ka jing adan lang jong MLA uba sostene sotun naloki we ki pan Hakini ke jingda khe kino yalam jong ka seng samla kla pun kup burom yeki de khat barim kup juru yeki de khat jong ka dor bar shnong ki bala a ya ka jing shakri na ka banta ka jing bha jong ka shnong ka Khasi Students Union lingba ka employment monitoring cell kalai kendu yang menteri katnat boarding Abu Tahir Mandal banthong kamno ya ka post assistant engineer electrical mechanic bat ban penjana ya ka kontrakam jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited Karkum ka darkhas ba ka KSU kala IT shong menteri lai thu ba ka kerteng jong kinong thep kam ki bala pendap ya ka written test ban thong kam na ka benta ka post assistant engineer la pelong da ka MEECL ha ka khatlai trik unai tung ar hazar hak khandai bala penmi pat ba ya ka result ha ka khat khandai trik unai lar ar hazar hak khandai Umentri rong ba ka Jylla konrat kongkal sangma ha ka artrik Rymphang arja apusau la bu yang mau nong rem bante ya ka madan artificial turf ha ka shnong riangdo West Khasi Hills district Bat haka juga pola penbena baka sarkar kalamang pisa haduk kendai klurtam na ka benta ban shna penbha ya ka madan haka ni ka shnong bat ya ka jingtre la bu thong ban pendap hapo khat prabanai Umentri rong ba Jylla konrat kongkal sangma haba a jingkren haka jingalang pli yang mau nong rem pante ya ka madan artificial turf hariangdo ula pentip baka sarkar Jylla haka santri Rymphang ar hazar arpusau Kansa pun kuburon ya baru kinong ya leka ki bala yok kurta kema haka 5th Meghalaya Games ka barang shudap long shen hatura. Ulo ong ru baka sarkar leng baka tnat sports kansa ai khusnam ru da ka song pisa sha baru kinong yok kurta kema bat kansa pen benaru yaki wei pat kila jingerap pisa kum ka scholarship ka ban long kum kala jingerap yaki khna samla ban kershan yala di hakikam ya leka sports. Kawai kedukan kebadan harut surok jong ke National Highway 6 Rymphang District kalamat ya ka jingdu ke bakrau hadin ba kawai ketrok kebadan your number AS not iway JC iway line not iway kebadan wan na jante hills penlit bernihat kalalit tendra ya kani kedukan kani kalaja ha ka step jong ke artrik Rymphang arja arpusau ha ka por lai bejimen stem Kadau jong kani jingja kadai namar ba unongnya jong kani ketrok la shot samthia balik tendra ya kani kedukan ha rengsai Kinong shong shnong kentubru kinong pet jong kislam puli kibadan ha lady Veronica Lien laim kra ha ka artrik Rymphang aza apusau klami ben persha ya ka jing thmu ben penkenria ikinong di madan kibaju shong di jing di harut surok jong ki benta ba phera jong ka shnong laim kra Ka kong manaliza wan khar ka bade kanong shong shnong usketri jong ka Bethany Society ba ka kong berthar khar ka bade director jong ka Bethany Society ha ka jingkren bekla Pyrthei Khubor kilo ong ba kum kinong shong shnong kimshim la yo jingtep AA halo ka jingthmu jong ka dor bar shnong lani jong ka sarkar ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla ha ka artrik Rymphang aja apusau kala rai ban penjalan ya ka samoy trikam jong ka Khasi ba jante hills autonomous district council na ka benta nru benai bat ka samoy trikam jong kini ki atli ki autonomous district council kan sakut no haulu ber mentau snem Uba Preston Tensong ubalong usimbut menteri ramba jong ka Jylla ha ka jinga keren bakila Pyrthei Khubor laong ba ka sarkar kan sapha ya kani ka jing ajing mut chaulat ka Jylla uphagu johan na ka benta bon ajing menjur halo kani ka rai bala shim da ka sarkar Jylla Kador bar shnong penthor umkra golfling ha ka jinga kendu bad MLA ka penthor umkra uba AL heng kila penpau ya ka jing persha ka bajur lada ka Shillong Golf Club kan yo men penyat ya ka Children's Park bad ya ka jaka ya le kai futsal ka ba ansa shna no shen Haga jingalang urang ba shnong ka penthor umkra golfling uba Michael heng haga jinga kren baru MLA ula penpau balada penya hi ka sarkar ni na katna tourism ka dor bar shnong kan ai ya ka jinga trilang Hendrela daja ba IT bat penpenya ka Shillong Golf Club ka dor bar shnong kan persha namar ba kani kan long tangkum kalat ka mai pisa jong ka klam
Tang hapok kendiat sengi ba uwe ubrio batre kum unong apahara hajingking umyam ula klat no na kajing syabat haka boarding electric keriboy youth welfare organization haka artrik Rymphang arhajar arpusau kila dawa yang menteri ketenat boarding u Abu Tahir Mondal ban siu bai luksan pat ru ban kerno yau transformer kenang bakanum dan syuk kenu kejingja ka bas ngausi hadian habun na kebenta kejing bha ba kejing yo jing mentor jangki pat ba nong song snong keriboy youth welfare organization kala dawa yau Abu Tahir Mondal uberi menteri sarkar ubapej ya ketenat community and rural development block ban thungno da block development officer ka umsning CNRD block umsning Hakajing kran bikala Pyrthei Khubor uba Elvis Christian ubade Vice President Kylleng raithu bako umsning CNRD block mentara laibnai kala trekam klam BDO bapura bat kanie kala pendekok lun ya kerkom trekam jangka office hi berokaway kabalawanra jinge yaki patba kipulit jangka Karnataka kala yoban pelaj im yakaway kalong kemi kabala syak set slung haduk khat arsnem kenthi halau jong ukurim jangka halaying Ndega ni kalong kami kala kentaj ban mudoi da ke ejahar persya yalau jong kurim bat kala shimno da karai ban lej phai biang bat shong ban sa bala ke jong kami kpa kani kalong kami kabala don lai post nem kerta kala kam ba ukurim jong ka hakini ki khat arsnem uju shwa yaka bat nalor kata wat iki khun ru ki haban shong shwa shabar anda kilawan phai school tat hadu bo kpa jong ki unawan phai chala yeng na ka jing lej bala khnang ba ki khun ken lan na ka jing yap tersaw kum ka kami kabadap da kajing isnei yala ki jongki khun ka jupen hab da ki jing bam na jing khangyen kumba arpuingot ki brio hakashnong utara Canada Karnataka lai thu bakila yo ya ka jing pangkhishin ni ka monkey fever na pedeng kini ki arpuingot prangot apen kendra no hospital kat ba khat laingot la shu ajing sumar halayeng Kibor badai pet jong katrat ka koi ka khia kila ajing penshai shaki pat ba bakin shim ya kila ajing ada khnang ban yada na ka jing saphriang jong uni ukhyang jing pang Ya kini kejing pang kabala tip kum ka kanasur forest disease kadai ka bakan rai bha haki benta ke India bashathe bar ki brio ki basa hazan ki jaka khlaw ki jiyo ya kini kejing pang kayeng bisar Supreme Court jangkari India kala ong baki yeng bisar kimla banai hukum ya ka sarkar bakin pin bena pat ba ya ka ain bala menjur da ka parliament haba penkut no ya ka PIL halo ka jing pentrekam ya ki katu kat ni ki kendon jangka insolvency and bankruptcy court kayeng bisar Supreme Court kala ong baka shong ha ka sarkar ban pin bena pat ba ya ki ain bala menjur da ka parliament Hadin asngi ka drama san Pyrthei berkajing bamla ban shimrai unong yalam jangka JMM legislature party uchampai soren ula bam smai kum menteri ramba jangka Jylla Jharkhand ha ka sngi thodien Usoren uba nrupnyau snam kerta ula bam smai kum menteri ramba uba khat ar jangka Jylla Jharkhand kajing shimti jong uchampai soren kum menteri ramba kalong hadien ba uhiman soren ula haban her shuki kum menteri ramba hadin kajing syakem hak enforcement directorate halo ka case bam sam kaliang persya kalong ba ka sarkar BJP kadiban ajing penshai sha upat ba kum ba katno teli kajing kular kilapen urlong Hakajing akran bakila Pyrthei Khubor National President Jong Congress Umalika Arjun Kharke ula takran ya ka sarkar BJP ka bamshim lala ban pli ya kilat yo kam banwan ra biang ya ka black money bat berkentiu arsha ya ka jing yo jong kinong ram So Sachin Pilot ubalong unong yalam jong ka Congress ula kantho ba ka jingkran jong ka menteri Platengka ka Nirmala Sitharaman kalong thik kum ka jingkran election bat ka jingkran jong ka president kalong kum ka jingkran san Pyrthei Kajingyap kendit jongki samla puli dong India hakari United States. Klapen her serngeu halo kajing bam shingan shu kajing im jongki samla ki puli shabari. Kipat ba nong shong shnong jongkari US kladawa ya ki bor sarkar ba ki dei ban penklan. Ya kajing pahara khnang ba kipat ba kindup shingan hakalai kawan. Ke Indian Consulate ha New York klapen tip ba ki pulit kidang penlong ya kajing tokit ke babnia halo kajingyap jongki samla puli nong India hapo kari United States. Daka bayaiban ya kajinga dai kabas camp kari India kari United States kala ong bala shim khiab ha ban shim rai ki mat ki bakongsan kani kajingkran jong spokesperson ka State Department Matthew Miller kalong hadin ba ka sarkar Joe Biden kala penmi ya kajingpen bena ba ka US Congress ha ka sngi palai kala rai bandi live waiteli ki armed drones shakari India kumban shpentip hangni ba kari India kala thiet yakini ki drones lingba ka foreign military sale Menteri Adari jong ka sarkar Israel uyo Afgalan ulaong bak shipai Israel shen kisapoi hak haput ka Rafa man penkut yaki kam pentrim jong kile no Hamas hakithan khapun
Haukurwo balapan mi hakasengi palai ugalan ulaong ba ka jingkhenra ka badang ya chakmat kala pentroin bha yakile no Hamas kiba persha bat hiarthma yakri Israel. Unang yalam barang badu jongki Hamas Ismail haine ulapoi shakairu kabade kanong ba jongkari Egypt na kabenta ka jingakran yasung khnang menpenkut no yakathma bat kari Israel ha Gaza Strip. Wahaine berkepenhun ke berkentup Yau Musa Abu Marzuk Badu Khalil Al-Haya kira syong jingalang berki ofisar ke Sarkar Egypt hapok ke jingalam jong Major General Abbas Karmel. Ke Russia kamshem ladan jing temu setia banbu ikitiar thma nuklear syakiwai pat kiri laong Deputy Foreign Minister ke Sarkar Russia Sergei Ryabkov. Ryabkov lapen skem bak Moscow kan kiar ban lejbu ikitiar thma nuklear syabari. Kishipa Israel ka pelan no ya kishispa khat sangut kinong Palestine lingpa ka kerem shalom ka badan ha Southern Gaza Strip kibala syakem ha ka jingnai herthma jong ka Israel ha Gaza. Kibor sanshar ka Palestine kilayat hu ba kinong Palestine bala pelat ya kishipa Israel layalam Shanajer Hospital hanong ba Rafah namar ba kidan hapdeng ka jingpang jong kamen. Kari India kalabay ya kapisa jingarap ka bashisin shisnem ka bakon like puar point praspa kanay $1 million. Shaka United Nations General Budget. Laong Stephen Dujarric, ubri spokesperson na kabenta UN Secretary General Antonio Guterres. Hakajing keranjong Dujarric ula ai Khubor, ya ka New Delhi na kabenta New Senyang baklano shaka jing pentelun yaki kam joka United Nations. Kari India kari kawai neki live hundrio telikiri. Na pedeng shispa khandai pulai teligi dukon joka United Nations kabaju siu ya kabha shaka mangtengka joka United Nations. Tikitok lang Khubor hakimat kimat mandhasngi Khubor.